Ka jingpule na kitab u Daniel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 4 haduh ba 10. Nga duwai, A Trai, U Blei bakhraw bad uba iphieng, ba bat ïa ka jutang bad ïa ka jingïeit ba isynei bad kito kiba ïeit ïa u bad kiba rakhe ka hukum jong u. Ngi la leh pop bad ngi la leh bymdei, ngi la leh runar bad ngi la leh pyrshah. Da kaba phai lyndet na ki hukum bad ki aiñ jong me, ngim shym la shahshkor ïa ki shakri jong me ki nongïathuhlypa, kiba la kren ha ka kyrteng jong me ha ki syiem jong ngi, ha ki nongsynshar jong ngi, ha ki kpa tymmen jong ngi, bad ha ka jaitbynriew baroh shi tyllup. Ha me, ko Trai, ka don ka hok, hynrei ha ngi pat ka jinglehrain, kat haduh kane ka sngi, ha kiba shong ha Judah, ha ki nongshong shnong ka Jerusalem, bad ha baroh ki paid Israel, kiba don hajan bad kiba don sha jngai ha kylleng ki ri, ha kiba me la pynsaphriang ïa ki, namar ka jingshet kylla jong ki pyrshah ïa me. Ha ngi, ko Trai, ka don ka jinglehrain ha ki syiem jong ngi, ha ki nongsynshar jong ngi, bad ha ki kpa tymmen jong ngi, namar ngi la leh pop pyrshah ïa me. Ha U Trai U Blei jong ngi ka don ka jingmap bad ka jingisynei, namar ngi la haram ïa u, bad ngim shym la kohnguh ïa ka sur U Trai U Blei jong ngi, da kaba bud ïa ki aiñ jong u, kiba u la ai ha ngi da ki shakri jong u ki nongïathuhlypa. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 79. Ko Trai, wat pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi. Wat kynmaw pyrshah ïa ngi ïa ka jingbymman ba mynshuwa. Ai ba ka jingsngewlem jong me kan wan kloi lan ban ïakynduh ïa ngi, namar ngi la shah pynpohdor haduh katta. Ko Trai, wat pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi. To ïarap ïa ngi, ko Blei Nongpynim jong ngi, na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me. To pyllait ïa ngi bad to map ïa ki pop jong ngi, namar ka kyrteng jong me. Ko Trai, wat pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi. Ai ba ki jingud ki koidi kan poi sha me. Ka ksang kti bakhlaiñ jong me kan pyllait ïa kito kiba la shah pynrem ban ïap. Te ma ngi ki paid jong me, ka kynhun langbrot jong me, ngin ainguh ïa me junom la junom, pateng la pateng ngin ïathuh ïa ka jingïaroh ïa me. Ko Trai, wat pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 6, ka dkhot 36 haduh ba 38. U Jisu u la ong ha la ki synran, to long kiba isynei, kumba u Kpa jong phi u long uba isynei. Wat bishar, bad yn ym bishar ïa phi. Wat pynrem, bad yn ym pynrem ïa phi. To map, bad yn sa map ïa phi. To ai, bad yn sa ai ïa phi. Da ka jingthew kaba pura, kaba la tynñian, kaba la kyrieh, kaba shlei, yn sa ai hapdeng jong phi. Naba ka jingthew kaba phi ai kan long ka jingthew kaba phin ïoh. Ka Gospel jong U Trai.